Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Ba la wan ban sngap ïa kane ka khubor kaba i President Rangbah bad khamtam kin don ki dkhot ruh ki ban sa ai jingkren ha kane ka por. Bad nga ngeit ba phin ïa shah shkor, phin ïa sngap bad phin ïa puson ïa kaei kaba kine ki nongkren kin sa ïalam shuh shuh. Te nga ïa la jong nga kwah ba ngan ai tang kine ki power kiba nga la dep ban pynkhreh khnang ba kan long ka jingkit jingmut ïa phi iwei pa iwei. Wat la haba phi sngap ïa i jingrwai ka pynkit jingmut lada ki kyntien ki shai, haba ki kyntien kiba ki power kiba wan ha kane ka jingmut ka jong nga ruh kin pynkit jingmut ïa kaei kaba ka nongrim ka don. Te ha kane ka por ngan sdang ine i power jong nga iba long kumne. Khlawait ngin long namar ka ri, ngin ym ïa pyn ïa la riti, ka saiñ hima sima ba jngut kan lam ïa ri sha ka jingput. Kyndit bynriew ko khun ka ri, shuwa jingjot kan lap ïa ngi ki heh saipan. Ha Assembly kin pynïap tlot ïa ri Khasi. Ko khun shynrang ka mei Ramew, to mih shaphrang, to rah lupro, to beh jingshai ïa la ka ri ba ngin laitluid nu bam pung shisngi. Da ki ktien jali jaum la pynbieit ïa u paidbah ba dum. Ha jingrangli pynngop sangsot lawei ki khun u bam rakot. Ko lei san snem kynsha lawei ka ap jingma. La ngam jyllop ka ri ka bam ba bam ma phi ka pynduh nong ïa ngi. Naduh kulong kumah ka ri jylluid ka khuid ka trep ka bri. Tang kiew tyngkhong u rhah pisa ka ri ka ngam sha thwei ñiamra. Te nga kwah ban pynsngew shuh shuh ïa phi kine ki power ba nga la dep pynkhreh na bynta kumno une u riew, ki riew thrang snam ki la leh ha kane ka shnong Mawlai ka jong ngi bad ki la shim jyndat ïa uwei u rangbah. Ka synshar hok la dkhat jubor da kti ki riew thrang spah thrang bor. A shano shuh ka jingkyrmen ka sngi hangne shibit la ngen. Na kyrpung ïing shiteng synñia ki rung ki tur khlem jingsalia. Da tari rit u bat ha kti u kyllon pat da u kuli. Ka hok ka sot kam i don shuh, la phlei ka snam juti ki ïuh. Jingim rangli la bthat jubor, la i sait met bad sngew ki shkor. Khlawait ka ri shano phi don, la bun mynsiem ki shu kyllon. Ka high level ba i kynsha, jingim ban bthat kam i salia. Na bynta ki nonghikai mo, nga kwah ban ai ïa phi katu ba ki shah ong tear gas, ka long kumne. Naduh dang rit u let ngi bat, u A u B ba la ai jingstad. Na nonghikai katne ngi ïoh, kyrdan sha jrong ngi la kynjoh. Thewse hapdeng ka jingshah thngan, ki kyllon khram ha ki madan. Umsyep ba la mih ba la trei shitom, nangne mynta ki la pulom. Ki la shah sloit na la ka kam, ki khih pisa ryngkat ka ïam. Shano kin wad kyndoi jakpoh, la ki ring swai ki ring raikhoh. Ha madan bluit da jingdawa, ki mih rangbah khlem jingsalia. Hynrei dohnud ki heh ki haiñ, kam i satia ïa ki ban paiñ. Ki ïai pynpaw la mat dawa, da ktang suloi la pynsawa. Ka tiar siat khmat ïa ki la siat, sohkhliang ki mong ki sah ki at. Ko nonghikai ba ïeit jong ngi, na phi ngi tip u A u B. Pynban kumne la siew kylliang, jaw ki ummat dohnud ki pdang. Te nga kwah ban ai sa iwei iba khatduh duh i point mo. Ine i power iba nga ai na bynta ka jingshah kem jong uwei u riew, uwei u stad jong ngi uba dang shu shah kem ha kine ki khyndiat sngi. Te nga kwah ban ai ine i power jong nga iba long kumne. Jingnang jingstad u ïoh ban bat ïa ka jingim kumno un rat. Shah kem na ïing khlem jingkylli, haruh ïa u khlem jingaili. Pangnud ka ïing ka sem bapli, marwei u im u shoh khlem jingkylli. Ki high level ki wan ki mih naei, ki mynderi la nang jyllei. Ki high level kha ki vendetta, ki dei ki briew thrang snam shisha. La snam lui lui ruh kim map shisha shuh, ki kjit na phang haduh janduh. La sloit ïa hok long briew man briew, ka dohnud pap jong ka riewsniew. Wat rosary ban deng ym shah, haduh jingngeit ym salia ban ktah. Bunsien u ïam namar ka kmie, jingpang bampong ba kit bapli. Hynmen para ha ïing ha sem baroh ki hap ha jingshah byrngem. Dei tang ita i jingpower nga tharai phi lah ban sngewthuh ko ki paidbah. Pynshong jingmut bad pynkit jingmut sha ine i jingpower i jong nga bad sa sngap. Lada ki wan ha ka social media ruh sngewbha ban pyrkhat bha bad puson ïa ita. Tang ita nga ai khublei ïa phi, khublei shibun. Sha kawei ka district ngi pynlong ïa kane ka program ban pynsngewthuh paidbah halor ka nongrim kumno ba ngin jied ïa ki nongmihkhmat sha ka dorbar thaw aiñ Legislative Assembly. 51 snem shadien ngi la ïoh ïa jylla pura la jong, haduh mynta mynne ngim pat ïoh ïa kita ki legislator lane ïa kita ki leaders lane ïa kita ki nongïalam. Hynrei pynban ha ka jaka ba ngi ïoh ïa ki legislator ngi ïoh da ki contractor. Ha ka jaka ba ngin ïoh leaders ngi ïoh da ki dealers. Ha ka jaka ba ngin ïoh nongïalam ngi ïoh da ki nonglilam. Ka jylla Meghalaya ka don hapoh ICU mynta ko para ri ba ïeit jong nga. Ka don hapoh ICU sa tang katno sngi ka la jan ïap. Lada ngi bakla ban jied ïa ki nongmihkhmat ha kane ka 27 tarik ka ban wan jong mynta u bnai Rymphang 2023. Kan sa ïap noh ka jylla jong ngi. Kan sa ïap noh ka Bri Hynñiewtrep. Dei halor kane ka nongrim ka HITO ka ïeng ban leit pynsngewthuh ïa ki pyrdoh pyrsnam na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. 51 tylli ki snem haduh mynta mynne ngim pat ïoh ki nongïalam kiba lah ban ïasaid, ba lah ban thaw ïa ki aiñ, kiba lah ban ai jingïada ïa ngi. Naduh ka District Council kumta ter ter ngi i pynban don sdang ka jingïakhih ha kine ki 5 snem khamtam, ki jinglynñiar, ki jingïam briew hapoh ka Bri Hynñiewtrep. A ko para ri, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, nga wan ban pynsngew ha kane ka shnong Mawlai kaba ïeit ba ngim dei shuh ban bakla. Ngim dei shuh ban bakla. La 51 tylli ki snem ngi la bakla. Hynrei kynmaw, ha une u snem 52 ban sa wan, ha kane khamtam ha une 2023 ngim dei ban bakla shuh. Ki policy kiba pher bapher ki don, ki sahkut tang hapoh file, tang hapoh almari haitai hapoh Meghalaya Secretariat. Ka forest policy ka don, ka health policy ka don, ka agriculture policy ka don, education policy ka don, hynrei ki sahkut tang ha ka jingthoh, tang ha ka theory khlem ka practical. Namar ba ngi ïoh nongmihkhmat da ki lun, da ki lun beit maw hangtei hapoh Assembly. Para ri beit, kyndit bynriew hashwa ka um kan tyllep noh ïa nga ïa phi. Ngin ïohi ba ka um saw ka la wan ha khunlung ïing. Na kata ka daw ngim banse kum ki riew rangbah, kum ki samla ba don jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam ïa ka ïing ka sem bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Ngi ïa shim ïa kane ka rai, ka rai shynrang ban ïa pynsngewthuh. Hooid, wat ïa ha i por iba lyngkot ngi lah ban ïaid katto tylli ki district. Hynrei ka por ka la jan kut, kam shah shuh ïa ngi. Hynrei rah kane ka khubor sha ki paralok, ki paralok parsnam, sha kiwei pat ki jaka, sha kiwei pat ki thaiñ jong ka sor Shillong, jong ka East Khasi Hills District, ba ka HITO ka la wan ban pynsngew halor ka nongrim kaba ka kwah ba ka ri bad ka jaitbynriew kan khie im biang kum ha ki por mynshuwa ba la suid lashor da ki ban long shuwa mynshuwa. Hooid, ban hyndai ki riew rangbah, ki nongsaiñdur ïa ka ri bad ka jylla, ki la shait ong ba ki la suid lashor ïa ka briew Hynñiewtrep, ka ri tip briew tip Blei. Hynrei ha kane ka janmiet nga nud ban ong ka ri jong ngi mynta ka la long kylla, ka ri tip ksuid tip khrei. Namar balei? Ka sorkar hapoh ka jingïalam sorkar MDA ha ka jaka ba kin wanrah ïa kita ki institute, ïa kita ki college, ki engineering college, ki medical college bad kumta ter ter, ki institute kiba pher bapher, wanrah pynban tang ki prostitute lyngba ki casino. Kane ka wan buh jingeh bad ka jingma ïa ki khun samla kiba nang heh nang san jong ka Bri u Hynñiewtrep jong nga, jong nga phi. Ka sorkar MDA ka la wanrah da ka ordinance ban pynsangeh noh ïa kata ka aiñ casino, ka aiñ khalai tang hadien, tang hapoh 6 bnai. Hynrei kynmaw ko para ri, lada kane ka sorkar MDA kan wan biang ha ka bor, khlem pep kan pyntreikam ïa kane ka aiñ khalai bad hangta phin sa i ba ka ri jong ngi, ka ri beit jong nga phi kan sa kylla long Sodom Gomorrah. Para ri beit, katno na pdeng jong phi phi kwah ba ka ri jong ngi kan kylla Sodom Gomorrah noh? Nga dei ha nga marwei da lei lei em, nga dang shah. Haba nga peit ïa ki khun ki kti ki pyrsa kiba nang heh nang san ha phang shadien, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka don ha tbir ka jingma kaba khlaw kaba ap ïa ngi, ïa nga ïa phi. Lada ki phai ki bor ba nabar, ki wan tyllep, ki wan knieh ïa ka kamai kajih, ïa ka khyndew ka shyiap, na kawei ka por sha kawei ka por ngi ïa i ki dak ki shin ba sa tang katno ka ri jong ngi ki la shah ïoh bad shah kyrdem ha kiwei pat ki jaitbynriew kiba heh paid. Ko para ri, ngan ong ïa phi to ai ka jingkyrshan bad ka kti kamon kti kadiang jong phi ïa ngi ki samla, khamtam ïa ki nongïalam jong ka HITO ba ngin nang ïoh bor ïoh mynsiem shuh shuh ba kin leit pynsngewthuh, ba leit pynshai ïa ki paralok parsnam jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ngan ym shim shuh i por namar ba i por iba lyngkot in sa don ki rangbah bad khamtam na i president rangbah ban ai jingshai halor ka nongrim ïa ha jingïadei bad kane ka program leit pynsngewthuh paidbah ha ka jingïadei bad khamtam ban no kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat, ïa kine ki nongthaw aiñ sha ka dorbar thaw, dorbar bah jong ka Meghalaya Legislative Assembly. Te dei kine ki ktien ba khyndiat. Ai ba U Blei ka jingstad un don ryngkat bad phi, un nang ai ïa phi ka met kaba koit ba khiah da ka jingstad bad ka jingshemphang ryngkat bad ka jingduwai jong ngi ïa phi ki paralok parsnam jong ka Bri u Hynñiewtrep ba phin nang ban jied kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat ha kane ka election 2023. Khublei shibun, khublei shihajar. Kumjuh ïa ka jaitbynriew baroh kawei ha kane ka ri Khasi jong ngi. Te nyngkong eh nga lah ban ong ba hap kumba ong Donald Trump, u ong kumno? In America, we don't worship government, we worship God. Te nga lah ban ong, in Meghalaya, we don't worship government, we worship God. Hapoh Meghalaya, ngi kham dem ïa ka sorkar, hynrei ngi pyndem ïa lade ha U Blei U Trai Kynrad. Te paidbah, phi la peit bha, bishar bha ban jied ïano ki nongmihkhmat mynta. Kaei kaba la jia sha ki thaiñ border, phi la ïohi ong? Kaei kaba jia? Ki Khasi jong ngi shatai, katno ki sohsat. Bad ki la shah die ki nongmihkhmat jong ngi jaka ba ki leit sait aiñ ban ïaleh, ban pyllait ïa kita ki doh ki snam jong ngi, ki leit ïasain man ïa kata ka MOU. Katno ki jingjynjar ki briew shatai. Mynta da ki la shu ïam, ki ong ngim kwah ban don ha kti jong ka Assam, ngi kwah ban don ha ka poh Meghalaya. Paidbah, to long kiba stad ban jied ïa ki nongïalam mynta. Phi la ïohi, ym dei ban shu ïa bieit, ban shu ïa bieit party, ban shu ïa peit. Phi la ïohi, mo kaei kaba jia hangne hapoh Mawlai ruh, phi la ïohi ka jingshah siat jong para doh para snam jong ngi. Mynta phi la ïohi ka sorkar naduh kito ki por ki la leh, ki la dusmon ïa ngi ha ki por lockdown, ki la dusmon ïa ngi ha kiei kiei bynta baroh. Mynta haba phi jied u nongmihkhmat, jied uta u briew uba tieng ïa U Blei, ba ïaid ïa kata ka lynti kaba dei. Phim dei re ban jied tang ba phi la ïoh 1000, tang ba phi la ïoh 500, phi la kmen bad phi la ai lut ïa kita. Kine kin shu kjit beit. Kynmaw paidbah, long kiba stad. Phim dei ban phai sha kine ki government. Kaei ba phi la ïohi? Mynta phi dei ban pynkylla noh. Lada ka shnong Mawlai ka bieit mynta, ka jaitbynriew jong ngi ka la jot. Baroh baroh ka Jaintia Hills, ka Ri Bhoi, ka War, ki peit nangtei ïa ngi, ki ong lada ka Mawlai ka kyllon, ka jaitbynriew jong ngi ka la jot. Te kynmaw bha, kynmaw bha, nga dei u briew, ym dei ba im tang shane. Nga dei u briew uba la im shabar. Ngam dei tang ba im hapoh India ruh, nga la trei hapoh America ruh. Katba nga wan shuti shane, ngam ju ïohi jingkylla. Nga shu ïohi beit ki surok kumjuh, ki nala kumjuh. Nga wan shuti shane tang shi bnai, nga leit shathie, nga trei ka kam, nga la don hapoh America la 6 snem shiteng. Katba nga ïoh shuti nga wan shane, nga leit shatei, ka jingkylla ka don beit. Ka corruption ka duna palat. Hangne ka corruption ka bun palat. Hangne ki riewspah tang ki contractor, ki riewspah tang ki businessman. Kine ki low level pat, shei. Ki nongdie doh, ki nongñiah taxi, ki nongbylla shisngi. Ha? Lada ngi ki paidbah ki low level, ngi bieit, ngi thep ïa kine ki businessman, kine ki ban pynriewspah ïa ka ïing ka sem, ki ban pynriewspah ïa ka kpoh lade, ka jaitbynriew jong ngi ka la pra. Kynmaw paidbah, ngi donkam ban duwai ïa U Blei, ngi donkam ban pyrkhat bha. Ngim dei ban bieit, lada ngi bieit, ka jaitbynriew jong ngi kan sa jot, kan sa jot. Lada ngim buh ïa U Blei ha khmat, kiei kiei ka jingma ka la ap. Ym don tang ka aiñ sorkar, ka aiñ Blei ruh ka don. Kynmaw bha kata. Katno ki khun Israel mynshuwa, katkum na ka ktien jong U Blei, katno ki salia U Blei, katno u leh kumno, u pynjynjar ïa ki. Te ngi lada ngi salia, ngi long Judas, ngi vote ïa kita ki briew kiba shu pynbieit tang ka tyngka, hangta ngi la jot lypa. Ngin ïoh sbai, kine ki mynder kin shu wan, kin shu leh business beit hangne, kin shu tuh ïa ka kamai ka jong ngi. Lada ngi ki paidbah ngim stad, u budlum jong ngi u la kdiah. Kynmaw bha ïa kata, wat nym bieit. Kynmaw kumno phin ai ïa kita ki nongmihkhmat kiba shisha, kiba leit ban ïasaid hangtei hapoh assembly. Phi ïohi government ka la leh ïa ngi, ki covid, ki tulop jong ki nonghikai, ha? Ka jingshah siat jong une u paraduh parasnam jong ngi, mynta ngi dang leit bud ïa kita. Kynmaw ban jied ïa, lada phi kwah ban ka Ri Khasi jong ngi kan kylla, ngi donkam ba ngin stad ban jied ïa u briew uba dei ban ïaid ïa kata ka lynti bad uba nang ban ïalam ïa ngi, uban ïa fight na bynta jong ngi. Kynmaw paidbah, phim dei ban bieit ïa kata. Kynmaw bha, lada ngi bieit mynta, ngi la ïap lypa. Lada kita kiba wan phong ïa phi da ka pisa, shim beit ngong. Ka pisa, katu ka dei ka pisa ka jong phi. Tangba ba phin ai ka vote pat, jied kita ki briew kiba dei na bynta, kiban ïaleh na bynta ka jong phi. Tang kine, khublei shibun. Dei kano kano ka jingïalap election, hynrei ngi wan shane ban pynshai ïa phi ban jied ïa kita ki nongmihkhmat kiba lah ban ïasaid ha ka ïing dorbar thaw aiñ. Te mynta nyngkong eh nga sngew hooid ïa lade nga ngam da dei uta u briew ba lah pule ïa kita ki B.Ed ki B.Tech. Ngam da dei uta, hynrei nga don kata ka mynsiem kaba nga kwah ban pynsngew ha kito ki samla kiba kyrduh kam kyrduh jam ha kane ka jylla ka jong ngi. Ha kaba mapli ki kmie ki kpa ki la phah skul ïa ki sha kylleng kylleng ki jaka, sha kylleng kylleng ki pyrthei, haduh ba ym don shuh ki skul. Ym don shuh ki skul. Namar la kut syndon kata ka jingstad jong ki. Ynda la poi sha ïing, poi tang da ka khlieh, ym don shuh ka jabieng. Kata nga da kwah ban pynpaw eh ha kine, ïa ha kane dei bad kine ki samla ba ki don hapdeng ka jingeh ha kane ka juk kaba mynta, khamtam eh ha ka jingïalam jong kane ka sorkar kaba mynta. Hooid, ngan pynkynmaw ha kine ki bnai kiba la dep, u myntri jong ka tnat pule puthi u la pynpaw ha ki lyngba ha ki kot khubor ba hapoh ka jylla mynta ka mut ki samla ki la tlot, ki la tlot, la troiñ bha ha ka pule puthi. Ka dei hok hi kein ban tlot haba ma me sia te. Dei ma ki te ki bym ïoh, ki bym pynbiang ïa kita ki samla. Shu ong mynta, ka sorkar lada pynïap briew ruh ki siew da ka pisa, lada ki leh ïa ki kam 30 jait 30 tang, lada leh ma ki ka mut ka biang, lada leh ma ngi kam long. Kata ka dei ka sorkar kaba, kam dei mo kata ka sorkar kaba synshar hok ïa u paidbah. Kane ka dei ka sorkar kaba arsap, arsap bad bamsap. Ngan pynkynmaw syndon ïa kaba mynnin pynshisngi u Home Minister jong ka India, jong ka ri India mo, Amit Shah, u la kynnoh ïa ka Meghalaya kumto. Ngi lei ngi la tip sien naduh mynno ba ha jylla jong ngi ka mut ka jingbamsap kaba shyrkhei bha. Kane ngi sa pat ïa kata shaphang ka jong Amit Shah, sa pynshai sngewbha ba. Te ngan ong ïa phi kumne kawei. Kane shaphang ka bamsap, te ngan ong tang kawei ba haba ngi pule, ngi leit skul, ngi pass bha, ngim ïoh kam ïoh jam. Te ynda ngi la wad kam wad jam pat ngim ïoh. Ïoh pynban da kito ki briew kiba dang pass tang ïa ka A ka B. Balei? Ki shu thied ïa ka certificate. Ki thied jai ïoh rung sha office sorkar. Shong sha office sorkar ki dih sha ïa bam ja sha tu sha kantin, ynda la kut ka bnai ki sei tulop bad ki sa siew. Wan jong ngi hangne ka mut ba ngi pynrem ïa ka MDA government mo, da kaba shai beit. Ngim kwah ban ong, ngim kwah ban ong ïa, ban pynbor ïa phi ban thep sha uta, thep sha uta, thep sha uta. Hynrei ngi kwah ba ka sorkar jylla jong ngi ka mut dei ban kylliang noh mynta. Namar balei? Ngi la ngiah, ngi la thait kajuh shi kajuh. Kumba ong President Rangbah ha kine ki program kiba la dep ba ïa u ata Ïa u ata ha por ba phi shet ka mut 5 minit. Lada phin ïeh ïa utu ata kylla ingkhong. Te ïa kine ki, ïa ka sorkar ruh, ïa ki nongmihkhmat, nongmihkhmat ruh ngi donkam, ha ka 5 snem ngi donkam ban kylla namar ba la ingkhong. Te lada jop ne em ïa kata ngim tip. Tang ba ka HITO te kan ïeng beit namar ka ri. Ka HITO kan ïeng beit namar ka ri. Katto ngi na ka liang jong ka HITO ngi la ïaleh katba lah ban shakri ïa u paidbah, ban shakri ïa ka jaitbynriew mo. Haduh kata ngim lah ban len, nga trai na pdeng jong phi ki nongthoh kut khubor ruh ngi la pynim hi, la ïoh ïoh hi trai 1 tyngka 2 tyngka lyngba ki YouTube jong phi mo. Lyngba ki YouTube jong phi, lyngba ki khubor jong phi ba ngi la shu ïa pynlong program beit na ka por sha ka por. Kine ki nongthoh kut khubor baroh khoit ki la ïoh ïoh kamai bha. Mynta lada kane ka sorkar MDA kan synshar biang ha ri Khasi Jaiñtia, ngin pynkamai noh syndon ïa ki pharmacy. Ngin dung, ngin tynruh haduh ba kin da ktha khlieh, haduh ba kin da baïong khlieh bad kin lut ki paracetamol na shato sha pharmacy. Kata ka dei kaba ngi ïeng mo. Te kynmaw ïa kata. Nangta sa kawei, 4 snem 7 bnai, ka mut ki dei ma ki hi kito ki nongïasylla thok. Ha, 4 snem 7 bnai dei ma ki ki nongïasylla thok. Hynrei mynta 4 bnai 7 sngi dei ma ki kiba ïa phla hok. Mynta ka nombar 3 dei ban jied naduh mynta. Ym ïa kito ki nongïasylla thok, hynrei to ïa jied te ki nongphla hok. Ba namar ba kumta kein, kine ki nongïasylla thok ka mut ba kum mynnin mynshisngi. Ki mih kito kum jong uto u pulit ba la shah suspend, ba mar ïa mih ba shah kem kito. Ha? Kine baroh khoit kum jong u Amit Shah ruh ka mut u pynmih ïa kito dei tang ha por election dei. Hynrei ha kito ki snem, kine ki 4 snem, 5 snem, kine ki 4 snem kiba la dep pat, ki ïaleh aïu kito? Kim dei re kito ki nongïasylla. Dei ma ki hi. Te mynta to, na bynta ka Mawlai ngam da don kyntien namar ba nga sngew shepti. Ka por ka por ba ngi la dep ïaid man la ki district, ki area, bad dang don sa ki katto katne ki shnong ba ngi hap ban leit. Ka jingwan ka jong ngi sha Mawlai ka dei halor ba ki paidbah ki la kwah, ki ong ba kim hun ban peit tang hapoh YouTube, te hynrei ki kwah ban ïohi markhmat bad ban sngap ïa ka jingpynshai ba halor ka nongrim aïu ba ka HITO kaba dei kawei na ki kynhun kiba shait ïa mih madan ban ïa dawa lane pyrta ïa ka hok jong u paidbah ka Bri Hynñiewtrep. Ngan kren sha phi da kaba shai, ko ki nongthep vote. Balei nga la ong ïa phi ki nongthep vote? Namar ba nga ngam pat ïohi ba phi dei ki nongshong shnong jong ka jylla bad jong ka ri India. Balei nga kren kumta? Namar ba shuwa ba phin long kita ki nong India lane kita ki nong ka Meghalaya, phi dei ban ïoh ïa ka hok ka jong phi. Kaei kata ka hok ka jong phi? Ka dei ka ïing ka sem kaba paka, ka surok kaba paka, ka hospital kaba biang, lada ki khun ki kti ki jong phi ki donkam wat ki institute kiba pher ba pher, bad phin long trai lane phin ïoh ïa kata ka identity ka jong phi, ka riti, ka dustur, ka culture kaba biang, hangta phi lah ban ong ba phi dei ki nongshong shnong ba pura jong ka India bad jong ka jylla hi ruh kumjuh. Ïa mynta hi da kynmaw paralok parajor, mei pa, kur kha bad ki para shnong bad para thaw, phi dang kynmaw ba phi dei tang ki nongthep vote, phim pat dei ki nongshong shnong ba pura jong ka jylla. Te na ka por sha ka por hi ngan pynshai shuh shuh ïa phi ba ka HITO wat nym kheiñ ïa ka ba ka dei ka seng bhalang, hynrei ka la dei lypa kata ka seng pynborlang lane ka pressure group kaba dei ka political leaders kaban shong beit ha ka liang pyrshah lada wan sa uno uno sorkar ruh. Kumba phi la ïohi bad kum ka la don ruh ka jingtharai sniew na ki paidbah ba ki ong ka HITO ka dei ka seng jong ka TMC, ka seng jong ki Congress, ka seng jong ka liang pyrshah. Hynrei ba ngi ba hangne ka liang pyrshah ka long kaba tlot bor shikatdei eh kata ka daw ym banse ka HITO ka hap ban ïeng ha ka liang pyrshah. Bad phi la ïohi hi ba ka jingïakhun ka HITO ha kane ka naduh u 2021 bad ha kane ka 22 ngi la ïoh shisha ïa kata ka jingjop. Lyngba kaba nyngkong shuwa haba ngi ïakhun ïa katu ka job, ïa kata ka upper age limit ban pynjlan rta ïa kita ki khun samla kiba la ïoh tyngkhuh ha katu ka por Covid. Ka complain ruh kaba nyngkong ïa kata ka jingujor ngi ïoh nangne napoh shnong Mawlai hi, na ki khun samla ki jong phi hi, na kiba wad kam wad jam. Te ngi la ïaleh bad tad u la kular u Myntri Rangbah ha katu ka por saw bnai thik ngi la ïoh ïa katu ka jingjop. Bad ngi la ïa tyngkhuh ruh na ki bun haba ïadei bad ka aiñ casino, ïa katu la pynduh shipor haba hynriew bnai, hynrei lada wan biang ka sorkar MDA ka mut kane ka aiñ khalai kan sa wan biang. Dei halor kata ka nongrim ba ka HITO hi ka mih sha madan ban ïaleh pyrshah ïa ka aiñ ïak jakor kaba la pynim lane kaba la pass da katei ka sorkar MDA lane kata ka Meghalaya Demonic Alliance. Te to khlem da pynjrong kata ka long tang ki mat. Balei ngi donkam ba ngin phah shisha ïa kita ki nongïalam hapoh Assembly, namar ba ngi la ïohi kaba nyngkong eh ka jingïatyngkhuh bad ka HITO bad ka jaitbynriew, kata ka dei ka job reservation policy. Kaei kata ka job reservation policy lane kata ka bhah thungkam thungjam hapoh ka jylla ka jong ngi ka dei kaba long be-aiñ lane illegal. 51 snem ka dang dei tang ka office memorandum bad ka resolution. Khamtam napoh ka shnong Mawlai bun kiba apply kam ynda la lait kata ka kam sorkar. Hynrei thongse dang mynne mynstep ruh ki dang ïatyngkhuh hangtei hapoh college. Ngam pynpaw kyrteng ïa ka college, hynrei ki la don ki khun samla Khasi kiba la ïakhun, ki ong ba, bah, ngi la ïakhun ïa ka exam hynrei ïoh dei nongwei, nga ngan ong ngan leh kumno? Namar ba ka job reservation hapoh ka jylla jong ngi ka long be-aiñ. Jingshisha ka sorkar ka la dei ban pynkylla aiñ ïa ka job reservation, hynrei ka wanrah pynban da ka aiñ casino ban pynkamai spah ïa ki shimet um ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Dei halor kata ka nongrim ba ngi la kren beit ba ïa ka job reservation nangne shakhmat, lada kane ka sorkar kaba thymmai lane kane kaba rim, lada ka wan biang ha ka bor, lada kam pyntreikam, ngi ngim banse ban tied ïa ka jingkhang lane ba ngin ujor beit, ngin ïakhun da ka case hapoh High Court khnang ban pynbor ïa kane ka sorkar ïa ka hok ka jong phi, ka jong nga bad ïa ka pateng kaban wan. Bun bun mynta phi la ïa ktah khlieh, phi la ïa pyrkhat da kawei ka rukom ba ong kumno kata ka roster system ka treikam. Haduh mynta long kiba shai ïa ka bhah thungkam thungjam ka long ka be-aiñ, bad ïa kata ka higher and technical studies ruh, khlem shym la kren shai ha ka job reservation, la shu kren beit ba ka dei ka office memorandum lane kata ka resolution kaba 40, 40 bad 5%. Tang kata hi phi dei ban ïashai ba ka bhah thungkam thungjam, lada phi dei kita kiba la shemphang, phi lah ban pyndonkam bakla ïa kato katkum ba mynta. Kim lah ba ka sorkar ba kan ong ba ka bhah jong utei, hynrei ïa kato ka bhah katkum ka jingïohi jong ngi bad ka jingpule jong ngi, phi lah ban ïoh beit 80, 30, 80 ruh, hynrei ka dei tang ka jingstad ka jong phi kumno ban pynwandur. Ha kata kane ka sorkar NPP kumno ka la leh, ka la tynjuh ïa phi, namar ba ka tip shai ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep kam nud ban ïakhun pyrshah da ka aiñ, hynrei ki dei ki emotional fool. Ïa kata map ïa nga, hynrei ngi dei shisha. Kaei kaba la jia nga la ïohi markhmat bad nga la wan ruh ha kato ka por kaba shah siat ïap na uwei u khlawait jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ha kato ka por ngi la rah ïa kita ki lama ïong ban pyrshah. Bad ynda ngi la rah ïa kato, kaei ka jubab na ka sorkar jylla? Ïa phi ki nongshong shnong jong ka Mawlai, namar ba phi rah lama ïong ki ong ïa phi, ki riew bym donkam donjam, bad ba phim tip ïa kaei kaba phi ïakhih. Te u pyrkhat phi paidbah, lada ngi mih sha surok ban dawa ïa ka hok, ki ong ïa ngi jobless, hynrei ïeng ki khun ka Bri Hynñiewtrep lyngba ka HITO, ka jubab direct ïa u Myntri Rangbah, ka ong lada ma ngi ngi dei ki jobless, ma me, me dei u careless, me dei u useless, bad me, me dei u hopeless. Ngi ngim tieng ngim rieh ruh ïano ïano, namar ba ngi ïeng ïa ka hok. Ngi ïaid, ngi pyrta, namar ba ka jaitbynriew ka donkam ïa ngi. Ki kawang tear gas ïa ki nonghikai, ka HITO ka wan ban synran. Ynda la wan ka HITO, la pynïeng da ki pulit kynthei. Shu don bok ba ngi ngi mih na ki kynthei, ban jin da ngi mih na ki shynrang, hangto ngin patrong kumba patrong khla. Ngi shait kynmaw na ka por sha ka por ba ngi ong ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei kaba ngeit bieit, ba ki don kita ki nongri thlen. Hooid, ki don shisha ki nongri thlen. Namar ba ma ngi hi ngi la pynkhie im, pynkhie san ban pynshong ïa ki thlen hapoh Secretariat. Balei nga ong ïa ki kita ki thlen? 16 klur la dep shim ram, 5000 klur la dep ban pynphai sha kata ka sorkar India. Tharai phi la tip shai balei nga ong ki thlen. Namar ba ngi dang thlen. Namar phi dang thngan, bym jin phi la thngan, phin ym mih sha madan, phin ym wan sngap ïa kaei kiba ki khun samla ka Bri Hynñiewtrep ki don ban ong. Ki la tynjuh ïa ngi na ka por sha ka por. Ki la tynjuh ïa phi na ka por sha ka por. Phi dawa ïa ka hok, mih uwei u myntri u ong, khie leit bam da u jhur, khie leit bam. Hynrei um pyrkhat pat kaei kaba la jia. Ngin thied nangno ïa uta u jhur te lada ngim don ka pisa. Wan ki khar Punjabi na kawei ka jylla, um don kata ka jingteh kyndon, um don kata ka Section 1C CrPC ïa ki. Hynrei don ki longkmie kiba die sha surok kynriah shah ther sha madan. Shano jah kito ki nongmihkhmat kiba ïeit ri? Hato u la mih mo uta u nongmihkhmat jong phi ban ïakren ha kato ka por ba shah theh kita kito ki jhur? Nga ruh ngan shu siat pharshi noh, nga ruh teng teng nga tyrsaiñ ka jabieng ba nga la ïohi ba ki nong Mawlai ki shah pynbiej man ka la 5 snem bad ki ngop ruh man ka 5 snem. Nga sngew kum ban mih shñiuh lang namar ba nga bitar ba nga la ïohi ba phi biej, ba phi shah pynbiej. Kata nga kwah ban siat pharshi namar ba kitei ki thlen ki kren ngi hap ban jubab namar phi thap shiliang. Ngi dang ïaishah, hynrei phi thap ïa ki longkmie jong ngi sa shiliang, ngi ruh ngin thap ïa phi haban na biang. To, ki paidbah jong ka shnong Mawlai, kylla ba mut noh, balei nga ong kumta, ba nga la ïohi ma shisha ïa phi ba phi biej, phi ngop ïa kato ka 500, 1000. Ba u nongwei u ong kumno, ki nongbamsap. Nga ruh uwei mo u nongbamsap. Phi la ïohi em, nga khlem kren ma nga ban ong ïa kita ki nong Mawlai ki nongbamsap. Hynrei mano ba kren? Nongwei em, ka Meghalaya ka dei kaba bamsap, kaba mut ma phi ma nga. Da kynmaw ho, ma phi ma nga ki nongbamsap. Bad nga phylla ruh ba phi la shah kynnoh ba ki nongbamsap, kata ruh phim jubab te. Ban kren beiñ kawei Khasi ïa ki nong Mawlai nga i ka la ïa u shnong. Nga kynmaw ha por ba kren beiñ ka Ampareen ki ong ba ka Mawlai ka dei ka slem, ngi ïa mih pok. Kren ba u nongwei ba phi dei ki nongbamsap phi sngap jar. Tharai phim ïohthuh ïa kata, nga thew shano ba kam lei lei. Ngan shu kwah ban pyntip ïa phi, ka la don ka jingpyni bor mynta ka sngi ïa ka sorkar India. Ngi la phah ïa kane ka memorandum kaba kren kumne ba u Myntri Korbar Ri Amit Shah u ong ba ka Meghalaya ka dei ka jylla kaba bamsap. Te nga ngeit ruh ïoh lehse u la don kita ki kot ki sla kiba biang. Te ngam da nud than ban ong ba uba bakla. Hynrei ngi kum kita ki watchdog lane kiba peit ngor mo, Ap ngan shu phai ïa phi kaei kaba la dep jia. Sha kren beiñ ki khun samla ki jong ngi kiba khmih ïa ki suloi ki ong ba dei kita ki Taliban. Ki ong ba ki dei ki lehnoh. Hynrei nga ong te man ka por sha ka por, ka HITO ka dei ka lehnoh namar ba kam ju buh teng. Hooid, ngi dei ki lehnoh namar ba ngim ju buh teng ïa kano kano ka issue kaba ktah ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. To ngan phai noh khyndiat sha kato ba nga ong ïa phi ba hadien ka jingmih kato ka jingïakhih suloi pyrshah ïa ka pulit ka la shah kynthoh ka jaitbynriew jong ngi bad kiba ki la ong ruh ba ki khun samla jong ngi na kawei ka jylla ki ong ba ki dei ki lehnoh. Uta kynthah u Surjewala jong ka Congress. Hynrei ka HITO ka ïeng dap shynrang ka ong ba kito kim dei ki lehnoh, hynrei ki dei ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep, ha ka jingdom ki leh kumto. Hadien nangto mih sa uwei jong ka TMC uba kynnoh ba ka riam culture lane kata ka traditional dress ka jong ka niam tynrai Khasi ba ki riam ki kynthei. Nangto ruh ka ïeng biang ka HITO ban ïaleh pyrshah ïa uto ban dawa pan map. Hooid, u la pan map bad ha kane ka kynti khnang ba ki nongwei hi kin tip ba phim lah ban shu beiñ ban shu kynthoh ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep khlem da tip bad khlem da don ki sakhi sabut. Ha kane ka memorandum lane kane ka dorkhas, sngap bha paidbah ba phin ïa tip ba phin ïa shai. Ngi la dawa ïa kata ka CBI inquiry lane ïa kata ka ED ban wanrah hapoh ka jylla ka jong ngi ban pynshisha ba ka jingkren jong Amit Shah kan long kaba dei. Haduh 23 tarik ngi la buh ïa kata ka deadline ban pynshisha ba kaei kaba la kren uto u heh BJP bad u Home Minister jong ka ri India u dei ban pynshai bad ban wanrah ïa kata ka ED. Bad lada um wanrah ïa kata ka CBI inquiry bad ïa kata ka ED agencies hangne hapoh jylla jong ngi, kaba mut u shu wan pynbieit, u shu wan thok bad u shu wan pyngop ïa phi kumba ong uto u myntri, u pyngop ïa phi man la ka 5 snem. Bad lada kim lah ban wanrah ïa kata ka inquiry ban lap shisha, te ka mut ka HITO kan file da kata ka defamation case, kan ai FIR kylla ïa u myntri korbar ri kumba ka HITO ka la dep ban ai FIR pyrshah ïa kito ki heh saipan lane kita ki Chief Minister, Deputy Chief Minister bad uto Muda Minister u Sniawbhalang, u Conrad bad u Prestone. Ngi la dep ai FIR bad ka FIR ruh ka la pynkhreh ïa u Home Minister jong ka ri India lada u bakla ha kane ka kynti da ka bym wanrah ïa kata ka CBI inquiry lane da kata ka ED agency. Namar ba ngi kwah ba kan wan kata ka CBI inquiry bad kata ka ED agencies. Namar ba ngi la kwah, ngi la thrang shisha ban thep ruh noh ïa kine ki 60 ngut kiba rim, kiba thymmai ruh kumjuh, ba la dei ruh ban pynheh noh ïa kata ka jail. Namar ba ngi la kwah shisha, ba ngi la thrang shisha ban thep noh ïa kita ki 3 5 snem, ïa ki riew thrang snam mynta ka kynti. Phi kwah ne em paidbah ban long kumta? Te lada u Home Minister um wanrah ïa kata ka CBI inquiry lane kata ka ED agency, kaba mut phi la shah pynbieit em? Te lada ngi shah pynbieit, te ïa kato ka party jong u ba la pynbieit ngi nang tharai kumno ban jubab. Ngin ïalam pyrshah lane ngin ïalap pyrshah ban pynshai sha ki paidbah ba kine ki politician ngim donkam, hynrei ngi donkam ïa ki statement hapoh ka jylla ka jong ngi. Te tharai phi la ïashai ba ka HITO kan ym shah ïano ïano ruh ba phin wan ban kren beiñ kren khoh, namar ngi ngi ïeit ïa ka kmie la jong. Kata ka kmie ka jong ngi ka dei kane ka khyndew ka shyiap. Ka khyndew ka shyiap ka dei ka kmie ka jong ngi kaba la pynheh pynsan, kaba la da ïa ngi ha u slap ha ka lyer. Wan ki nongwei ki bat bor ïa ka kmie ka jong ngi. Ngi kum ki khun samla ngi tip shai lada kitei kiba shong hangtei ki thlen kim lah ban ai ïa ka jingïada ïa ka kmie ka jong ngi. Ngi ki kum ki khun samla ngi sngew shrai, ngi sngew mong bad ngi sngew khluit, bad ngi don ruh ka hok ban ïashah, bad ngi don ruh ka hok ban ïa pyrshah. Dei halor kata ka nongrim ngi ïeit ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Man ka por sha ka por, balei ngi la ong ïa phi jied da ki nongïalam ki ban thaw ïa ka aiñ kaba biang. Ngi donkam ïa ki nongïalam ban thaw aiñ kaba nyngkong eh kaba ngeit ïa ma ïa u drugs. Ïa u drugs hangne hapoh thaiñ ka jong ngi lei, hangne hapoh dong Mawlai nga la i ba bun ki samla ki jong ngi ki ngop ha ka jingdih drugs. Balei ki ngop? Namar bym don aiñ. Lada ïoh kem ïa u drugs uba 2 gram 3 gram la shu kem, hynrei um pynshitom lane um than noh ïa uto u drugs. Hynrei ha kane ka kynti, shuwa ba phin rit, jied ïa kita ki nongïalam. Kine ki longkmie bad ki longkpa, ynda la wan kine ki nongïalam sha phi, shim noh da kawei ka agreement, thoh noh sha ki. Ong namar ba nga ngam kwah ban rah mombati, nga ngam kwah ban rah lama ïong, nga ngam kwah ban ïeng hangtei hapoh secretariat ban hala kum ka ksew ka bieit. Nga kwah ba phin sign ïa kane ka agreement hapdeng jong phi u nongwan pan vote bad phi ka nongthep vote da kaba ong shna ïa kata ka aiñ kaban pynduh ïa kita ki kam sniew, khamtam ïa u drugs. Ynda la ïoh kem, dei ban thang beit on spot mardor. Ym dei re ban ai ba un neh hangto lane ban pynkharoi shuh shuh. Lada ka bor ka aiñ ka long kaba khlaiñ ban thang, wat da kito ki nongkhaïi ruh kin salia noh. Ïoh jia ba lap ki longkmie, namar ki longkmie hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi ki long kiba khlaiñ bor haduh katta. Lada ai pynkup bor ïa ki, te ka mut ki nongkhaïi ruh kin duna. Te nga ngeit skhem ba phi la sngewthuh ban kumno ban jied, pynkhreh la ki syntiew kulap ki jong phi. Ynda la wan kito ki nongpan vote, ai ïa ki da kata ka agreement, namar ba phi la tip hi ka riti synshar jong ka ri, ka la ai ïa phi, ka la pynkup bor ruh ïa phi ba lada uba shong ha ka helicopter lane uba shong aeroplane u shi vote, phi ki nongshong ïew shong die madan shane ruh shi vote. Dei halor kata ka nongrim ka sa wan ka jingjied ïa ki nongmihkhmat shisien san snem. Balei ba phi nud ban ïeng hangtei hapoh secretariat ban dawa ïa ka hok, namar ba ka riti synshar hi ka pynkup bor ïa phi. Lada u Conrad u ïeng at shadem, phi ruh phi nud ban ïeng at shadem, namar ba ka riti synshar hi ka pynkup bor ïa phi. Tip ïa la ka hok, tip ïa la ka aiñ. Te na ka por sha ka por nga la sa ïohi ba ki kam ba nga u Mister A nga la wanrah kata ka hospital, nga u Mister B nga wanrah ka surok. Hynrei bapli kim tip ba ma phi ma nga ngi la dep siew khajna. Ngi thied khaw, ngi siew khajna, ngi thied ka mluh, ngi thied ka shini, ngi thied kano kano. Wat mynta mo nga shu kren kren rang khyndiat, ngi leit shabar, ngi leit tyngkhana ruh siew khajna. Ym ïoh ei shuh hangne. Haba ngi la dep siew khajna, kaei ka kamram jong ka sorkar? Ka kamram jong ka sorkar ka dei ban pynbiang ïa phi ki lynti ki syngkien kiba biang. Dang shen hapoh shnong Mawlai nga peit lyngba ki lad pathai khubor, ki ïoh da ki surok, wan i skuti shu shong syntuid beit. Kata ruh ki mo ki nong Mawlai mynta nga i ki la ïakup da kito ki lama NPP, UDP, ade tynnat bha. Ki pyni ba ka jingstad beit, ki kwah ban shu shong syntuid beit. Dei ne em? Kumno paidbah, san snem phi bang? To sa jubab, nga shu kwah ban tip te. Kumno san snem phi bang ne em? La dei ne em ka por ba ngin change ïa kita ki nongïalam? Kumba phi la i, nga sa kren na ka por sha ka por. Lada ngi i ngi shet ja ngi shet jhur. Lada ngi i ba ki la i, lada ngi i tang 50 minit, kaei ban jia ïa kato? To jubab se, khamtam ki longkmie ki don hangne, nga kwah ka jubab ma phi. Lada phi buh ïa u atta tang 5 minit, kaei ka ban jia ïa uto u atta? Te une u nongmihkhmat jong phi ba la dep u ingkhong ne kumno? Halor phi la i hi, ki la i kynthoh kawei na kawei ïa kawei ka party. Ka NPP ka kynthoh ïa kawei, ka UDP ka kynthoh ïa kawei. Hapdeng wan ka BJP. Hynrei u Amit Shah u klet pat ka BJP ka don lang. Ki ïa sylla lang, ki dih sha lang, ki ïa bam lang, ki leh lem na dong sha dong. Ki la wan ruh ban tyrwa ka pisa ban thied ïa ka HITO ban pynkylla sha ka seng Mamlang. Hynrei kim tip pat ba ha ki HITO ki don tang ki riew ïit ri. Kim kwah ïa ka pisa namar ba ki don kti. Ngam kwah ban da kynthoh than hynrei kaba i sngewsih tam ïa ka jaitbynriew. San snem mynshuwa ngi pyrta down down MDA, down down government, ka sorkar ksew, ka sorkar ksuid. Ngi la kynthoh ha ban ma biang hynrei ngi klet bad kine shim priak ki thep. Ïano dei ma ngi hi. Ngi bynthiew sha jrong kato ka Umbiah ka wan phai biang sha ngi. Kata ka dustur ka nongrim jong ngi u Khasi. Nga la sngew lehraiñ ban ngi beiñ hynrei ka kyrto kylla sha ngi namar ba ngi bakla hi ma ngi, ngi la jah bang hi ma ngi, lada ma ngi bakla sha kane ka kynti ngin sa jah kwah. Te ngin la jah kwah nangne. Kynmaw da phi wan ïakhih sha Secretariat ka HITO kan sa wan khang lad ïa phi pyrshah. Ngin ong balei ba phim mih san snem mynshuwa. Phi don hok aïu ba phin wan pyrta mynta ïeit ri ïeit ri lada ha kato ka por phi long kumto khiew thylli. Ngi hap ban kren beit ïa ka hok ïa ka jingshisha. Kan myntoi aïu ïa ka HITO ban pyrta saw snem, ban pyrta nangne sha khmat. Lada ngim pyrta ha kane ka kynti, dei ha kane ka kynti ba ngi lah ban pynkhih win, ngin pynkhih smiej ïa ki. Mynta ki bapli, ki party kiba pher bapher ki la king ka jabe, kumba ong u myntri, ki la king ka jabe. Namar ngi la pynkthar ïa ki, ngi la pynduh thiah pynduh dem ïa ki, kumba ki la pynduh thiah pynduh dem ïa ki nonghikai kiba mih sha madan ban dawa ïa ka hok. Kaei ka san snem mynshuwa ka report ngan shu pule kaba ki ong kita ki sorkar MDA ba ka HITO kam ju peit kam ju kren ïa ka jingleh bha ka sorkar jylla. Ngan shu pule, ngan shu pynkynmaw ïa phi. Ka jingleh bha jong ka sorkar jylla lyngba ka Meghalaya Demonic Alliance. Kaba nyngkong eh ka dei ka jingjah u khaw shilap kaba ngi la dep ai ka report ruh shapoh central government. Ka jingleh bha, to peit bha ïa thap kti shisha nga la klet ïa ka jingleh bha ka sorkar jylla ka la dep pynjah ïa u khaw kumba shilap byrni, to ngi thap kti. Kata ka dei ka jingleh bha kaba nyngkong. Kaba ar, ka jingkawang tear gas ïa ki nonghikai. Kaba lai, ki wan kum ki nongshoh noh ha ka uniform ban shim jyndat bad ban tap ïa da kaba ong ba ngi la dep pynïap ïa u riew ïaleh uba ïakhun da ka tari pyrshah ïa ka ktang suloi. Kata ruh ka dei kaba lai. Kaba saw, ki la pynbor wat ïa ki nongshet ïar ba plie tei ki mid day meal. Ani wow ka sorkar ka MDA ka la dei shisha kata ka Meghalaya Demonic Alliance. Kata ka dang dei tang kaba lai. Kaba saw, ki kynnoh ïa u barit Adelbert haba u kren ïa ka hok te review revamp. Hynrei ki tip ki bapli kito kiba ong the ayes have it, the ayes have it. Nga ngan ong they doesn't have eyes, they doesn't have ear. Balei nga ong kumta? Kim ïohsngew bad kim ïohi ba ka job reservation policy kam dei ka aiñ, ka dei tang ka office memorandum. Lada ïa ka resolution lah ban pyntreikam, te ka mut ka ILP ka la im, ka aiñ dewïong ka la im, ka aiñ forest ruh ka la im, wat ka aiñ ïa kato ka Eighth Schedule lane ka ktien Khasi ruh ka la im dei. Shai paidbah ba kane ka sorkar ka nang tang ban pynthame. Balei nga ong kumta? Nga kynmaw ba baroh kaba stem kam dei ka ksiar, hynrei ka dei ka eit ruh kumjuh. Hangtei la shong tang ki nongthaw eit, um ki nongthaw aiñ. Kren beit mar pyrshah nangne sha khmat, jied da ki nongïalam sngewbha, wat nym jied da ki thlong. Lada phi bakla ban ïalam shane da kito kiba nang tang kiba ban kynthoh, kumba ki la shait kynthoh na ki riew paidbah, ki politician, ki don ruh ki katto katne ki kynhun riew ïeit ri kiba ong ka HITO ka dei ka seng tit. Hooid, ngi dei ki seng buit, ngi nang ruh ban pynbuit. Peit katno ngi la pynbuit ïa ka sorkar haduh ki la hap ban pass ka ordinance ban pynduh ïa ka casino. Mynta ka kynti ngin peit ngor man la kawei kawei ka constituency. Lada phi bakla, phin jied da ki thlong, ngin shu ong beit ïa ki, "Welcome thlong to Shillong." Lada ka Mawlai ruh kan bakla, lada ngi ïohi ïa u nongïalam jong ki um kren, ngin ong, "Welcome thlong Mawlai." Ym banse, hap ban kren ïa ka jingshisha. Hap ban pynmong, namar kam dei ïa phi ïa nga, hynrei dei na ka bynta ka pateng. Bapli ki nongdie doh, shu die doh sah, ym don kata ka policy kumno ban wanrah da ki infrastructure kiba biang. Shu ai pynban da u sniang. Ha ka por jong u Mukul ai da u sniang. Ha ka por Conrad ai da u sniang. U sniang ruh teng teng da la poi hi u ïap noh. Hap ban kren ïa ka jingleh ka jong ki. Ngi ngi kren ïa ka jingshisha. Lada phi dom, dom ïa ka jingshisha. Hynrei sngewbha wat nym dom ïa ngi. Namar ba ka jingleh ka jong ki, ngi lei ngi shu pynkynmaw ïa phi ïa ka hok ba phi don. Ïa ka hok long briew man briew, ym lah ban pynkdiah namar ba ka HITO hi ka ïeng halor ka nongrim. Ngi kren ruh katkum ka freedom of expression lane ka freedom of speech. Kumba nga sa ong na ka por sha ka por, ka HITO ka ïeng na ka bynta ka jong phi, nga sngewkwah ban ong, we are here to express, we are not here to impress. Ngi wan hangne ban pynsngew, ngim wan hangne ban pynbieit pynbang ïa phi sha. Dang ha kane ngan shu pynkynmaw biang, ka la don ka jingshah siat ïap kitei ki para dohsnam jong ngi hapoh border. Ngi la ïakhih, ngi la ïathang mombati, mih itu iwei i committee iba kheit, iba sngew ïalade ba i la dei uta u pakhynnah jong uto ba ong ngan shong ha hima bneng. U la sngew ba kin thied ïa ki hima bneng. Mih ki khun samla ong man ba kim tip ïa kata ka kyndon ba ki ïakhih. Katto shah kren beiñ. Ngi la dei pat ka kynti ka jong ngi ba ka shympriah kti ka dei ban ïaid sha ka pateng, sha ka lawei ka jong ngi, ba ngin jied ïa ki nongïalam, ym ïa kine ki nonglilam, ïane kita ki dei ki dealers lane ki dei ki dalal. Hangte ha secretariat sa kane ka kynti, sngewbha wat nym phah dalal phi. Ki high level ruh dalal. Mynta ha secretariat ki dalal. Don sa ki nongshoh noh, kiba bam ïa ki jingim briew. Ngin da la kren ïa ki jingshisha ruh ki jobless. Phi ki longkmie ruh ïa sngap jar. Ki ummat kthang jong ngi ngi dang kthang sah haduh mynta. Ka jaitbynriew ka dang sngap. Ka jaitbynriew aïu kum kane kaba shu sngap beit. Shah kong tear gas ruh hun la ka hun. Namar ba ih ki seng bhalang kin ïeng na bynta ka jong ngi. Da shah kem ki khun ruh ngi shu hun beit. Ka myntoi ïa ka balang lane ka niam ba ngin shu pynlong tang ki jingduwai. Ngi donkam ïa ki jingduwai, hynrei ka kynmaw U Blei un wan hiar na bneng. Hynrei ka dei ka kamram ka jong ngi. Ngi dei ban duwai bad duwai ruh ngi hap ban duwai naduh kongsnam. Sngewbha wat nym duwai naduh libar. Phi duwai naduh dohnud te ka myntoi. Balei nga hap ban kren ïa kata, dei nga la ïohi hi. Kaei ka jingshah pynngop ka jong phi ka la i ma ka la sih ki shyrkhei te. Dang mynnin ruh nga la ïohi ka jingïapynibor para Khasi. Ha ka por election phi ïakhih, phi ïaksar na bynta utu u politician. Hynrei phin da la dep pynshah kthang bad phin da la dep ka election, phin ïa wan biang kumjuh ban dawa ïa ka hok. Hynrei mynta ka dei ka kynti. Shim kabu te, long kita ki opportunities ha kane ka kynti. Shim kabu noh. Bad lada phi bieit ïa katu ka 3000, 5000, 10,000, nga don ban ong kawei ka kyntien sha kitu ki nongïaleh election. Ko Bah, kitu kiba ïaleh election, lada ki paidbah ki wan pan na phi 5000, sngewbha, lada ki wan pan ban thung kam thung jam ïa ki khun jong phi, wat nym ai te, ai beit ïa ki da kato ka pisa 3000. Tang shi snem te, kin leh aïu ïa kato ka kam ka jam. Namar ba ki paidbah ki kwah kumta, ai ïa ki kumta. Dei ne paidbah? La sngewmong em khyndiat ba la sa kren tohmet. Hynrei map, nga hap ban kren ïa ka jingshisha. Lada kitei ki nongmihkhmat phi phah da kitu kiba ai sbah, ai sbah ïa phi, kata phi dei ban ïoh. Nga la dei tyngkhuh teng, nga la ïohi don katto katne ki politician ha ki san snem mynshuwa, nga la ïakynduh ruh bad uwei professor, ngan ym pynpaw kyrteng, u ong ïa uta uwei nongïalam jong u, u ong, se me ba donkam beit da ka pisa ngan ai ïa me ka pisa, me ym donkam don jam. Hynrei ngi la donkam pat ïa ki nongïalam kiban nud, kaban ïasaid bad kaban kin ong beit markhmat lada ka wan ka sorkar kmie ruh nangtei kan ong ba me wat wan batai stad. Namar lada ngi bam da ka ktung, lada ngi bam da ka doh ruh kane ka dei ka jong ngi. Hynrei kaei kaba ka la jia hangne ka jylla ka jong ngi, mano ba control, u remote control u don hangno? Jubab paidbah, nga kwah shai na phi, hangno don u remote control mynta? Ym don ba tip em, u remote u don ha Delhi. Ki don ki MLA, ki minister jong ki tang ar lai ngut, hynrei ki control lut na dong sha dong. Balei? Ïa ngan pynshai. U candidate jong phi hi u la pynshai ïa kata. Jong ka BJP u ong kumno? BJP ka mut National People's Party. Kaba mut Bharat ka dei National, People ka mut Janata, P for Party. Te ka la shai, ym dei ba nga kren ma nga, kren u nong, u candidate jong phi na Mawlai hi. Te ngi shu pynsngew, ngi shu pynkynmaw, te tharai phi la ïasngewthuh ïa kaei kaba ngi kren bad ngi dei ban pynshai hi ïa phi. Te lada ngan shu ban biang, lada kato ka CBI lane kato ka ED kam wan hangne, te shai ho paidbah ba baroh khoit ki politician hangne ki dei tang ki riew thok riew shukor. Te jied ruh da kito kiba ïeit ri bad kiba ïeit ïa phi kein. Lada phi ai ïa kito ki nongsam pliang, ki nongsam skim, ki nongsam tin, te ka mut ka jaitbynriew ngin shu ïa tit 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 beit man la ka kynta, man la ka minit. Te ngam pynjrong shuh, phi la ïohi hi kaei ka jingïatynjuh ha kane ka kynti. Ngi wan ïa phi ban pynshai namar ba ngi kwah ban pynduh noh ïa kane ka high level ha ka khaïi pateng. Ha ïew ngi kwah ban don ka policy ïa kine kiba rep. Balei ngi ong ïa kine ki nongrep? Namar ba mynta da ki thied nangtei 2 tyngka, hangne la die 200 tyngka. Ngi kwah ban don da ka policy lyngba kane ka economics ruh kan long kumne kein. Lada u nongrep la thied 4 tyngka, ha ïew la dei ban die 6 tyngka, khnang ba u nongrep ruh un ïoh ïa ka hok bad utei u ban die pat sha ki paidbah un ïoh beit thik. Ngi la donkam ïa ki briew kiba stad. Ngin kren noh kum ki briew shemphang khyndiat. Mynne nga hap ban kren shongshit namar ba ki paidbah ki sngewtynnat ban shongshit namar ba nga ïohi ba ki ïeit bha ïa ka sur. Ki sngewtynnat ban ïashad. Hynrei kan da la wad dawa bad ka jaitbynriew, ka jaitbynriew jong ngi kam dei kaba mih shakhmat. Ka jingmih jong phi mynta ka sngi ha ka scrutiny ka la ba pyni ba phi dei tang ki nongthep vote, hynrei ha ka por ba dawa ïa ka ILP ban pynduh pyndan ïa ka CAA, ym pat ju mih haduh katto. Phi pyni ïa ka jingshisha ba phi dang long kaba ïohi ïa kata kaba stem kaba dei ka ksiar, hynrei phi klet noh ïa katei kaei ka pateng kaba phi ma phi hi ki jaitbynriew phi tih thliew ïa ki khun bad ïa ngi ruh kumjuh. Kata ka dei kaba ngi hap ban kren beit ïa phi da kaba shai. To sngap, to puson bha nangne shakhmat shuwa ba phin leh ïa kaei kaei ba phin sngap ïa kito ki nongmihkhmat ki jong phi. Pynshong nongrim kein ba kumno kita ki nongïalam ngi donkam. Nga sngew ba ka la ban kajuh kajuh ïa kita ki nongïalam. Te nga tharai ka la biang hi ba ngan pynkut noh bad nga sngew kwah ruh ban ïa interact bad phi sha ki nong Mawlai khyndiat. Lada phi dang don kaei kaban kren, namar ba ngi sngewtynnat ban ïa interact. Lada phim ïa kylli, lada ngim ïa jubab, kane ka jingïalang mynta ka sngi ka long kaba ïa. Ka por ka por ngi ong beit ba kane ka kynti ngin kren pyrshah beit ba ngin pynrem ïa kane ka sorkar ksuid, kata ka sorkar MDA. Ngin kren beit pyrshah bad jied ïa kito kiba ïeit ri bad kiba lah ruh ban shakri ïa phi ban wanrah da ki policy ïa ki khun ki kti ki jong phi. Namar ba kam myntoi shuh ïa ngi. Te lada phi bakla ha kane ka kynti, kumba ngan shu ban biang, to pynkhreh, phin sa ïoh ruh sha buk na ki khun ki jong phi kiba ïeit ïa phi bad ba ïeit ruh ïa ka ri. Te to ngan ai lad ïa phi ki paidbah sngewbha, ai ka jingkylli lada ka don kata ka jingkylli da phi khonñoh ba halor kaei ka nongrim ba ka HITO ka ïeng ban ïalap pyrshah ïa kine ki riew than snam kiba shong hangtei hapoh Secretariat 4 snem shiteng mynshuwa. Wei ka kyntien ban ym shah ban smai ynda phi la ïaleh election, namar ba ngan kren sha nga ïa lade shimet. Ïa nga la pynheh pynsan ha ka niam Khristan. Bad ïa ka HITO ruh ngim ju pynbam smai namar ba majority ngi wan na ka niam Khristan. Kaba ong men ym shim smai la ha bneng la hane khyndew. Kata ka Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 34, 35, 36, kaba la khang pyrshah. Te lada dei shisha kita ki nongïalam kiba ïeit ri, kiba ïeit ïa ka riti ka dustur kaba la pynheh pynsan ïa ki naduh dang rit. Khlem da pynsngewsih ïa ki kmie ki kpa jong ki, ki lah ban wan, ki lah dei ban wanrah ïa kata ka aiñ kaba ynda la file ïa ka nomination, ynda la ïaleh election, ynda la jop ruh ym donkam ban smai. Thik, ngan ïathuh ïa phi, nga la dep ïatynjuh ha u 2019. Ha u por ba ïakhun MDC, ma nga shimet nga khlem shym bam smai, nga ïeng beit ha ka nongrim bad nga la i ba shisha ka don ka aiñ lyngba ka fundamentals right ba phim lah ban pynbor. Ka secularism ruh ka kren kumta. Te nga kyntu ïa kito ki la dep bam smai nangne ba shna na ka aiñ. Nga kwah ba ka riti, ka culture, ka dustur jong ngi ban im. Namar ba kaei kaba la jia ha Assam, phi la i ba ki ong ba ïa ki Khristan ngin pynduh noh ïa ka ST. Ki la shoh ïadat ruh ïa ki riewngeit Khristan. Te ngam kwah ba ha jylla jong ngi kan jia kumta. Te tip shai noh paidbah bad wat nym ai ba kan long kum ka lieng jong Noah kein. Katba dang ong Noah ïa phi, kylla ba mut, kylla ba mut, ha kato ka por ïa ki paidbah kim kylla ba mut. Hynrei kan da la jur bad u slap, ong ïa Noah, plie, plie, plie. Te nga ngeit skhem ba kane ruh ka kynti phi la sngewthuh ba ai ba kane ka lieng kan ym ngam kein. Ba ngin ym shah pynshitom shuh bad ngin ym pynshitom hi ruh ïa ka pateng kaban wan. Namar ba hangne ngi don ryngkat tang para doh para snam, kajuh ka snam ka ud, namar nga shu kynmaw mynta kane nga dang kren, ba nga ong blood is thicker than water. Ka snam ka rymben, ka um ka stang. Ngan ong ïa ka hok, phi sngewbha ban ong ngin knieh da ka bor. Ïa ka hok! Ïa ka hok! Ïa ka hok! Ïa ka hok! HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! Jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. Khublei shibun paidbah ba phi la ïadon bynta ha kane ka janmiet. Ngeit skhem U Blei un ai ïa kata ka bor kaba pyrkhat ha ngi, kaba khlaiñ bor haduh katta katta katta, khnang ba ngin pynrem noh ïa kitei ki thlen kiba la dep shong. Khublei shibun, 1000 nguh. Im slem ka Bri Hynñiewtrep, im slem ka shnong Mawlai baroh kawei. Khublei shibun. TMC Village in Meghalaya, social security for all. Meghalaya TMC ruling team.